Ka Balang Presbyterian Sakwang mynta ka sngi, ka 17 tarik u Lber 2025, lyngba kane ka khubor ka sngewbha ban phah ai jingkhublei sha baroh kiba la don bynta lang bad ka balang, kiba dei bad ka bynta jong ka jingpynkhreh ïa ka jingïaseng jong ka Khasi Jaintia Presbyterian Synod Sepngi, kaba 23, kaba la long naduh ka 6 haduh ka 9 tarik u Lber 2025, ha ka Balang Presbyterian Sakwang, kaba hapoh ka Mawkyrwat Presbytery. Namar kata, na ka liang ka Balang Presbyterian Sakwang kam don ei ei ban ai lane ban siew kylliang ïa baroh kito kiba la don bynta ha kane ka jingïaseng Synod, kiba la ai ka kti kamon ka kti kadiang naduh kaba sdang haduh kaba kut jong ka jingïaseng, hynrei ka don ban phah ïa ki kyntien jong ka jingkyrkhu kyrdoh bad ki jingduwai ba U Blei Trai Kynrad na jrong un nang theh kyrhai ïa ki jingkyrkhu bad un nang ïai don ryngkat lem bad ki ha ki por baroh. To na ka liang jong ngi ka Balang Presbyterian Sakwang, ryngkat ka Mawkyrwat Presbytery bad ki balang baroh kiba hapoh jong ka Mawkyrwat Presbytery, kiba la ïashim ïa ka jingkitkhlieh kaba bun eh ha kane ka jingpynkhreh ka jong ngi ïa kane ka jingpdiang ïa kane ka KJP Synod kaba 23 ha kane ka balang ka jong ngi. Te na ka liang jong ngi ka balang ngi wanrah ka jingkhublei kyrkhu kyrdoh ïa phi baroh, ki balang baroh kiba hapoh jong ka Presbytery, kiba la shim ïa ka jingkitkhlieh ryngkat bad ngi ka balang ha kane ka jingpynkhreh. Bad kumjuh ruh ïa ka Balang Pynden Sakwang kaba la shim ïa ka jingkitkhlieh kaba kham kyrpang kumba ngi ka balang ngi la shim ïa ka jingkitkhlieh. Te na ka liang jong ngi ka balang ngi ai khublei ruh ïa kito baroh ki trai jaka kiba la ai da ka jingkylluid mynsiem bad kiba la shah sngewbha ruh ïa ka ban pom ïa ki lynti ïaid kjat, ki footpath, ki surok bad kumjuh ruh ki jaka ban pynïeng kali ha ka sngi U Blei bad kumjuh ruh naduh kaba sdang ïa ki dkhot ki delegate. Ngi ai khublei ruh na ka liang jong ka balang ïa ki paidbah baroh kiba la shim ïa ka jingkitkhia naduh ki khynnah haduh ki rangbah, naduh kaba sdang, shuwa ban sdang ka Synod, kiba la shim ïa ka jingkitkhlieh ban ïa pynkhuid ïa ki jaka baroh bad haduh kaba kut jong ka Synod kiba la leit ïa ka ban pynkhuid ïa ki jaka ha ki jaka ïaseng paidbah bad kumjuh ruh ha ki parking. Na ka liang jong ka balang ngi ai khublei ruh ïa ki volunteer naduh ka balang, ki volunteer jong ka district bad jong ka Presbytery, bad na kiwei kiwei ki balang ruh kiba nabar ka Presbytery. Na ka liang jong ngi ka balang ngi wanrah ka jingkhublei kyrkhu kyrdoh ïa ki baroh. Na ka liang jong ka balang ngi ai khublei ruh ïa kine ki lai tylli ki shnong bad ïa ki dorbar shnong baroh lai tylli, ka shnong Sakwang, Pynden Sakwang bad ka Jakrem, kiba la ïatrei shitom naduh kaba ngi dang pynkhreh ïa kane ka Synod haduh ba ka Synod kan da dep. Bad kumjuh ruh ïa ka shnong Mawkyrwat bad ka nongbah Marshillong kiba la shah sngewbha ïa ngi ban shna ïa ki welcome kit. Na ka liang jong ka balang ngi ai khublei ruh ïa ki seng bhalang bapher bapher kiba don hapoh jong kane ka South West jong ngi, kiba la ïatreilang lem bad ngi kum ka balang, kumjuh ruh ïa ka seng Khasi kaba hangne hapoh jong ka shnong Sakwang. Na ka liang ka balang ngi ai khublei ruh ïa ki skul baroh kiba don hapoh ka Sakwang bad Pynden Sakwang, kiba la shah sngewbha ban pyndonkam ïa ki madan, ïa ki toilet kiba don ha kito ki skul bad ïa ki skul ruh kumjuh. Te na ka liang jong ka balang ngi ai khublei ïa ki headmaster, ki principal jong kine ki skul baroh kiba la shah sngewbha ïa ngi ka balang ban pyndonkam ïa ki skul jong ki. Te ngi ai khublei ruh ïa ki balang kum ka balang Roman Catholic kiba hapoh Sakwang, ka balang Blei jong ka Pynden Sakwang, nangta ka balang Jakrem, ka balang Rangmaw, ka balang Sngi Mawleng ruh, kiba la ïadon bynta lem bad ngi ha kaba pynkhreh ïa kane ka jingïaseng Synod. Ngi ai khublei ruh ïa kine ki MDC, ki MP kiba rim, kiba la wan ïuh kjat ruh haduh ka balang ka jong ngi na ka bynta ban pynbit pynbiang ïa kane ka jingïaseng Synod. Kyrpang ruh ngi ai khublei ïa u DC jong ka South West, ryngkat ki officer, bad ki staff jong ki department bapher bapher baroh kiba don hapoh ka South West, kiba la ïa kit khia na ka bynta ban pynbit pynbiang ïa kane ka jingpynkhreh ka jong ngi ïa kane ka jingïaseng Synod. Ngi ai khublei ruh ïa u MDC, ki MLA bad kyrpang ïa u local MLA kiba la ïa don ryngkat lem bad ngi ha katei ka sngi ka 9 tarik, kaba la long ka jingshngaiñ ïa ngi kum ka balang da ka jingdon ryngkat jong phi. Te na ka liang jong ngi kum ka balang ngi ai khublei ruh ïa baroh kito ki riew shimet kiba la ïa noh synñiang lem ïa ngi kum ka balang, kiba la ïa don kti lem bad ngi ha ka jingpynkhreh ka jong ngi ïa kane ka Synod. Kyrpang eh ïa kine ki khun jong ka balang kiba la don sha kiwei kiwei ki shnong, ki balang kiba pher bapher, kiba long ka kti kadiang ka kti kamon na ka bynta kane ka jingpynkhreh jong ngi ïa kane ka jingïaseng Synod. Bad ngi ai khublei ruh na ka liang ka balang kyrpang eh ïa u Chief Minister ba don burom jong ngi bad ïa u Deputy Chief Minister kiba la wan ïuh kjat haduh kane ka balang ka jong ngi na ka bynta ka jingpynkhreh ïa kane ka Synod ban pynbit pynbiang. Ryngkat ruh katto katne ki ophisar sorkar jong ka jylla jong ngi kiba la ïarap ban pynbit pynbiang na ka bynta ka jingdonkam jong ka balang. Ngi ai khublei ruh ïa ki paidbah, ïa ki dkhot, ki delegates ha kato ka sngi U Blei kiba la wan ha ka jingshisha kum ka balang. Ngi la pyrkhat ban leh ïa kaba bha tam na ka bynta jong phi, hynrei ynda la poi ka kam ngi shem ba bun ki jingduna suda. Te na ka liang jong ngi ka balang ngi pan map na phi baroh ki paidbah, ki dkhot, ki delegates baroh, ba wat la hapdeng kiba bun ki jingduna, hynrei wat nym thew ïa kita. Duwai lem ïa ngi kum ka balang ba ngin ïai shaphrang. Ha kajuh ka por ngi ai khublei ruh ïa u Phadar jong ka Mawkyrwat Parish, Parish Priest Mawkyrwat, bad kumjuh ruh ïa ka Rikhain Lyngdoh Sakwang kiba la shah sngewbha ïa ngi ïa ki jaka ban pyndonkam ha ka jingïaseng ha kato ka sngi U Blei. Te kiwei kiwei ruh kiba kum ka balang ngin ym lah ban kynmaw. Te ngi ai khublei, shim ïa kane ka jingai khublei jong ngi ba U Blei un don ryngkat lem bad phi baroh ha kane ka jingïadon bynta jong phi ha kane ka jingpynkhreh ka jong ngi ïa kane ka jingïaseng Synod. Te na ka liang jong ngi ka balang ngim don ei ei, ngim lah ban siew kylliang ïa ka jingleh bha jong phi baroh. Tang ngi jingduwai kaba U Blei un don ryngkat lem bad phi baroh, kumjuh ruh lem bad ngi ka balang, na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen.